Snow bayang. Haga kerteng ukpa baru kun baru mensem bakun. Kajingai jong try jong Jesus Christ. Par kajingai jong blay lam kajingai slok jong mensem bakun kindon rengkar bapi baro. Ringkat bapiru. Menta kasni ni rakhe ya kasni krau jong jingkiu jong Jisu shabnang. Sau peusni hadin ke Paskah hadin ke jingmi pat jong Jisu kadai hak jisha kasni palai te kidon haki ribo per po Europe kira khe yakne ka jingkiu jong Jisu shabneng umdai hak kasni blai hendrei hak kasni palai te ngi pat ngi kwa ban krau shu yakne liturgi jong jingkiu jong Jisu shabneng hagi babun kiri kum ongno kamtam yangi hang neha India ngirakhe ka hagas new blay mentagas ngiru ngirakhe ya kasni jong kilong kumi renum de te kibon le se katu kanengut kibon simbenta hakne ka masbukoiro nabreng jung pi kilong kumi ni ai kuble ya pi ngai kuble kitbok kriang ya pi baro nang benta kani ka kamram jung pi kum kilong kumi ba pila ban nyasam ya ka jing it ya ka jing kemen ya ki khun ki kti bat ban ai jing kemen ya ka babun ngana ka pertei klempep ngindwai kerpang nak benta jung pi kilong kumi ki besimenta kana kemas bakhoj pat kitu baro ki ba bot ingi lang ba kini ki video ngindwai nak benta jung pi kamtam ba penyo ka jing tengen ba penyo ka jing suk mensim kamtam hagi por ki ba kim jing mut hagi por lese ki ba pisitom hagaliang kamet bat kamensim ladon gawe shisin bangalet ajingran hapo kadai ka school jun kana red akali katukan ngot ki kana senrang bagentai pikwa long ayu gawe ka kana akong akwa banlong long kemi akwa banlong me mo I want to be a mother kong te kadai katno mo ka kapakung san sisya banlong long kemi no qualification umdon ki qualification umdon ki we ki profession ki jingtre ki bangila banya nujor banya compare bat ke jinglong kemi desai sen ngai kublai beng kito baro kilong kemi budon apreng jungi da bangi ai da bangi thapkti mo kadai kajing ero jing epi kilong kemi pakadai kasi burom jung pi menta kasi
ni dua kerpang na banta jumpi tugin pai shoblay dak man sim ko bas ngurit kanero kadai jum slore ki babon mo na haden habot kita bum kwa na ki bum kwa banlong sister le se pila banlong long pmi war ko slai kita ki baro andrei ublei umpunya ya kejingim jungi kalawai jungi tugin pai shoblay dak man sim ko bas ngurit ipan map na u ya kilat jungi bangin long ke babet banchi menta hakane kamas bakhoi nga pla how blay berbor baro pada pi konmen kepara mala le pop shibune dak jing berkan dak tin merkam mag jing lekler dak jing le palat junga dak jing le palat pakrawe junga mar kacang kerpat kamaria bakhoi tasty yaki angel berkira khoj pada pi konmen kepara menduaina benta junga how try ublay jungi ublay ben borboro snaying ibar andalam map iki pop jungi unyalam ingi shak jing im bom jukot try to listen try to listen go try to Cristo is an egg. Oh, Cristo is an egg. Oh, Christ, oh, Christ, oh, is an egg. Hati dan riu barong, badon kamon barang. Iya ya roya mem, minamban imane. Iya pendon burong, banisyo mulia mem, banisyo mulia mem. Barbaro, Gukun marwe lupa, Gutray luci surprise, Gukun lang braruble, Akit kipop tertay, Topiang kajing kerpat, Dos ngeusen ayangim, Dos ngeusen ayangim. Mami utrai, gue mahakita, mami puji surprise, mami bayai long play, hajing ya long kawe, baru mensembaku, akaburamukam. Akaburamukam
Tungin yaduai to pen kemen yangi dak jing kemen bakui ko ble ben bor baro padu penlong yangi bangin syat kemen dak jing sengu bari ublai naba ke jing kiu ukris ukun jong me shabneng kalong yangi ka jing lam kman bachata shaba ukli ulale hashwa hakaburom Syataru lakhot yakamet banbut hakjing kermen dau trai jungiu Jesu Kristus kun jong me obei marbasan syareng karban me hakjing ilong kawai jong men sembakoj uwe ubleh junom la junom Kajing pule nak ki kam jong ki apostol. Kalian nong benkong kadukhat iwe hadu hadway. Ha kajing itu khana kabamen shua. Kod Theophilus ngalatho shphang ki e baro ki ba ujisu ulasdang benle ban hikai. Hadu kata kasni bala shimno ya u. Hadin ba u la ai ka hukum da umet sim bakhud haki apostol ki ba ulajel. Haki ula penpau yala di da kasabut kibabun ba ula im hadin kajing syastom jong u da kaba upau haki jin sanpau sni bat ukren haki syapha kahima ublei bat katba udang sa bat ki ula hukum yaki makin omlet no na Jerusalem Henry ban up ya ka jingkular jong upa ya ka ba ulaong pia sneu nanga naba Yohanes ulapen baptis da ka Henry satang khenjat sni on sab pen baptis yapi da ka men sim bakhoi te haba ki apostol ki layadon lang ki la keli ya u ko kenran Hatu men penyang biang ya kahima Israel hakane kapor ulaong haki kamde yapi bantip yaki por bad kisamoy ya kiba ukpa ulabu dala kajong kabor Henry pinyok pediang ya kabor enda umen sim bakhoj ula hwanhyar halor jongpi bapinlong kisaki jong nga ha Jerusalem haju dua baro kawai bat Samaria bat syadu bakut kaperthei enda ulaong ya kane katba kidang yapet ya u lakenti ya u syajrong bat ulara ya u hadu bakim yo isu te katba kidang yapet shan syapneng bat ukiu hakmi arngut kiramba kibaryamli kilayang hajan jongki bat kilaong ko ramba Galilea pikmit ayu syapneng une ujisu ya uba lashimno napi syapneng un sawan phai hakaju karukom kumbapi layo I ya bat u kiu syapneng kaktin jong utrai Snyomu ya blay Utrai ukiu hajing risa Bad hajing sawaturoi Ben real risayu play pertada ka jinkmen Yaro you play us im joni ken hoy risalekmen Uba iting uba klita utray us im pertay Kari
risan bat hajing sawaduro. Kajing pulih na kasithi u Paulus bakut syaki Kristan ha Ephesus. Ko para do ublay jong utray jongi u Jesu Christ ukpa jong kaburom un aya phi ya kamansim kajing start bat kajing pen pausay ha kajing itu ya Bandala pen syai ki khmat ki donu jong phi phindup tip ka ei kata kajing kermen sya ka ba ulakhot ya phi. Ki ei kita kispa ba jong kajing yo pateng badon burom jong u ha ki riu khut bat ka ei kata kajing kraw bom la theo jong ka bor jong u hangi ki banget kat kum kajing tre jong ka bor ba kraw jong u ya ka ba ula pendep hau Chris men ba ula mi pat ya u na kajing yap bat ula pen song ya u hala ka kti kamon habeneng halor baro ka bor sim bat ka ityar kajing klan bat ka bor sanshar bat halor ka kerteng baro bala ban ai tang ha kani kajuk Henry ha kajuk bansaw banru bat ula pendem ya ki ei baro hapo ki kjat jong u bat ula thung ya u ukhli du halor ki ei baro na kabenta jong kabalang kabalong kamet jong u kajing pura jong uta ubala pendap janai ya ki ei baro kaktin jong utray. Kilet penlong senran ya kijat ben riu baro uong utrai ngandon ringkat bat phi hadu kabawaino kaperthei aleluya. Utray non rengkat bat phi Rengkat bat piru kajing polena gospel bakut kat kum u Markus kaburom ame ko try hagata kapor Jesu la pawai khat wei ngut kesenran bat ula ong haki khile chasatlak kaperthei batoyalap yak gospel haki jintau baro jaru banget baru basya pen baptis an sepelaj im ndreyau tau bomnget an sapenrem kine kidak kin yat senran ni kito ki banget haker teng jonga kin be no ki ksut kin kren ki kitin batmai kin rai gi bsen bat lada ki di ya gabi kanum pen sneu ya ki kin bu yala ki kti hagi bapang kita kin ko kram hadin bautrai Jesu la ekren bat ki lakin tiu ya u shabneng baru la shong hagakti kamon ublay te kisandran kilalet bat kilayalap keleng saudong kabau trai pat ula trai lang bat ki baru la pen scam ya kata kejing yalap dagi kamba kibabut ya ka amen ka gospel jong utrai Kajing ya roya meko Chris
hakapor ba Jesu kiu shabneng bat ke apostol kilu I markmat ya kane ke jingja ka bakrau kidap da ke jingso si bat ke jingmelung haba utrai u ino yaki baru ai kuble khaddo yaki te kumnoken nginyala kemen hakum kane kasngi kata ke jingkeli na kabanta ki apostol ro kumno ba kata kala banlong haba Jesu un kiuno shabneng ngila ban pet jagane ke jingmaya jungane kasngi ha ki lai banta kapan kong ke jing lek phai no jong Jesu ke jing lek ke jing kiu jong shabneng ki apostol kinong but jong Jesu kim pada sutu bha shapang u Jesu babalei ula shitom ula yap bat ula mipan nak jing yap u Jesu deiru uparlok bat utrai jong kine ginong bot jong u ki apostol yau ba la syasar pernah khamat jong ki ula mipan nak bayap ha kasing kebalai perkane ke jingja ha ka ba menta kasing kum menta kasing ba ukiono shabneng kalau pendap ya baro kini ki apostol ki ba yo I ya kata jingkiu jung shabneng dak jing lengo kumbang itip katu kanengut na ki apostol ki dap dak jingkul mar jing mut bat kim das ngutu ya kini jingja baro kalau simpore ki bat sutu bat ban sngau kumen halor ka jing pat jong utrai halor ka jingkiu jong ublai jong ne Jesu shabneng kane ka jingkemen kala sedang panne haki habau Jesu udon rengkat baki handrai tangkan o kane ka jingkemen kala du biang no nama habau Jesu ula kiu shabneng ban yai sha kapang gabar u Jesu ula lek pai u Jesu ula le yak bala penpena ulit pai shalau kupa le se ladon iwe na ar kibala yu I ya kane ba keno ya u bola perkat tangya lade haba ulit pai shalau kupa perkat chu ya kine ki apostol kinong bojung u ya kitu baro ki banget ya u namar bakila ya lengba kitu kijing baro kila dung buj haba ulayap haba la syak nistem yu andre ki kemen haba la mipat haba wan pawe ki katno ka jing sang kemen ka jing he men sim ju ki andre hadin saupu sngi ka jing mipat ju uhap pan let no uhap pan ino no yaki te kumno la ban ino marwe ya lagi parlok pat kumno la ban sim no ya kene ka jing kemen ka jing subha ka ba ki sim haba ki don pat u kata kene ka jing keli habangi perkat chapang kane kejingkiu Jesu shabneng ha ka banung kong ki apostol kilayu iya kane kum kejingthali ka bakrau kila hap panesha ya kane tharai kilaya kili iwe ka ka ba ngide ban le menta kumno ngin ya chakmat nangne hadin bau Jesu ula kiu shabneng kine baro kidei ki jingkeli ki bala keli ha jinglong breu chungki pat ngiro ngisel thu ba ya kane ka jinglong na jing yomat jong ki apostol lese ngiro ngisem yakum kane ka jing sngew habangi kendo ya ki khap ki ba bat bangi sngew pau Jesu don rengkat bangi kum keli udon sishamo hapreng jungi kamtam hagipor kibakim kibangi dembot ngikeli syae udon ublay syae udon Jesu lane ngisnyew pangi jengai ba nag jingsau bha jong kabeneng don kipor hagjingim kajungi pangi shim bat ngi hap ye shar ya kane kajingthli
abang isu yo ini sneu kumba ujisu umdon hapren jungi tangba ngimdei bandu jingkermen namar bandu jingkermen kamdei ke jinglong kabau jisu ukwa nak benta jungi katba ngidang don hakana ke pertai ujisu uhikai uim yang jingkermen berunta yang ibaro ukuntu ingi ba dei bandu jingkermen hendrei banyo pediang ke jingesha kan yo ya kabainong kapang kabalai ya kene ke jinglong yaisha labatai shai jimpule ba menta kasngi ki apostol ki klem du jingkermen namar kitip bawat ladau jisu umdan kumu brio hapereng jungki hendrei kinyu ipat ya ki jingkirsan jungu katba kumba lakular yaki rengkat pergane ki jingkirsan bor ublei bun ki e kinlah ban urlong padia kane labatai hangi ha ke gospel nungkong kidei ki angel kumbala itu hakikam ki apostol kibala penlat ya kibala pelat ya ki apostol nak jinglong men sim jungki perjalam ya ki pensedang ya ki kam pala bencet tau trai jungki haki balai pi yang angto pi kerengba kadai ki jingkot pakirki pensedang bentri ke kam jungki Yoi ya ke kepala ja habaki apostol kila sedang bentrai ya kikam jungki utrai uyeng rengkat batki perpencisha ya kejingilap jungki wat lau jisu umdon hak jingdo hapdeng jungki hendrei ujan bha batkito ki pasanya hau kiba ya jan bat kito kiba ai benta ya kejing im jungki bat ujisu kawe kejing ai mensim bat kaba ai jing kermen bat ai jing kermen yangi ha kene kesni krau kejing ai kublai kadu kadei ba utrai uyai don rengkat bat kito kibodon kejing kermen hau pergi bacanya hak jinglam lenti jungu kane kadai ke message kaba nila ban yokmat pan petin ke ban la ban petin lenti yak jingim jungi do ngenya ailat ya kane ke jing maya jung kane ke sngi krau bakan khot kan wer yangi bangin sha bau jisu unlong uparlok bayaine Perbacanya hak jing im jungi pat banyo ya jing it bajan jungu eniro Jesus Christ tugin yang bangin play la jing it tang wangi shoot dwai nga ngai how play pa bor parin thau ka bneng bat ka khandeu para Jesus Christ ukon bamroi jungu utrai jungi Ya balakana kamaria tasty. wala chale ben apo Pontius Pilatus sana pnayo wala yap wala tebyo ayar chiki bayap singi kabalayo la mipat lagi bayap wala kiu shabneng wala shonga kumon blay pa bor boro nangta one part ban bishari ki bayap angai haum sim bokoj hakabalang katlek bokoj hak jingi slop kiriu khoj jingmap ekipop jingmi pat do jingim bom chikot amen Tuni dua yau blay ukpa jungi ubalapen pau yala jingit tak bapa yau kun lajong shengi Nakabenta ukpa bukho jungi ubishop jungi kilang do berki katekis jungi bakinyai perkat tang yalaki kun
tang yala ka kan hon bat kin treasure tar ka jing em tang ban yalam ya ke shabnang ni kerpat ya me ko try Ni kerpat eme ko try. na ka ban ta ka ni keram pe kristan jungi bahadin ni la le kemen ya ka jing don jisu ha ka jing le nyam sngi try jungi ni long baro kinong ra khubor jung u ha ka ni ka tayo ban wan ni kerpat ya me ko try Ni kerpat eme ko try. na ka ban ta i wei pa i wei nangi ba uman sim ba khoj un yarat ingi ban su thu kham pha man la ka sngi kat no ka jing sing phing ka bor bat ka jing subon u jisu u try ya u bangi shakri ni kerpat ya me ko try Ni Kerpat eme ko try. na ka banta ki to ki basham jin jar ha ka no ka banta ba ka jing perkhat ya ka bainong bakrau ka ba u jisu ulapan kre na ka banta jumi kan ai ha ka jing klan wat ya ka jing kaman ro bat jing ban sha ya ka jing jin jar jumi jongki ni kerpat ya me ko try Ni Kerpat eme ko try. na ka banta baro kinong pop bakin ye no ya uksut ubalong ukan rat ba shikor jungki ubaya lam ye ki sha ka jinglong mrau ha ka pop bakin dup pipe yang sha pris ukan rat ba it ubatarwa ya ki ya ka jing em bat ka jing men junom ni kerpat ya me ka try Ni kerpat eme ko try. Idwai kerpang ro na banta ime jungi. Na banta kilong kami baro. Pakin tubiyo mat. Ya kejing ej kejing sebon. Jong me ko try Jesu. Ai ba kinong ki aktiar jong jing teli. Aktiar kiba penpriang ya kejing suk kejing ej jong me. Na banta jungi iwe pa iwe. Todon hapdeng jungki khamtam hapdeng haba kidon hapdeng kajing shitom met panmensim to pentengen ki todon rengkat berki tolong mame nongda waptinti yaki khamtam ki por ki bakhim ni kerpat eme ko try Ni kerpat ya me ko try. kokpa ubah beneng ngiro eme nagbanta kaburom pamela ayaw kunjung meu Jisu ngisungu eme pamesngap ya baro ki jingduai jungu nakabanta jungi ipan kene baro hakrteng utrai jungi o Jesu Christ. Amen. Lej bakrau, dopriang smiel ha. Jing ai di bangi terwa. Wan batku bali herna. Bau pajong miu. Ni terwala ki donu dakit di jong ulendo lem kamen kasnam ukris priago trayangi baro Iterwa laka jingin medrengkat mensim doshin mon bad bor sngau tukun
Bai ko para bag jingknya junga bag jung pi kan long ba priang ho nau blei ku pa brum bor baro. To drive den chikinya nakti ka chompi na banta ka chingiro pa brom ka kerten jong u ka jumantoi ni pat ya balang ku jong u ba ro ka we. Da ka bas ngurit ni terwa jingknya menta ko try mon burom ya jingkiu ba phla jong u khun jong me shabneng. To ai ngi kerpat balang ba kane ke jingya ai keliang ba khuitam ngiru nginla ban kiu shaka hima beneng daw Chris utrai jungi Amen. utrai don ren kar bat pi Ringkat bat hiru. token tewi lagi donut Ikin tiwi ki shout try. tong ni ngo yo try blay jungi Ka shumhok bat kadai. ta shisha kalong ba shung hok bat ka badai ka dei ti jungi pag jing pani mengi haman lagi por pa ka jika ban ngo ya me ko kan rat ko pa ko ko blay ban bor pa bom jikut long ba try jungi Jesus Christ nama hadin ka jing mi pat jung u ula pau halaki sandran par kat ba kidang ya khmi la shimno ye u shabneng kumta unduk penlong yangi kinong yo benta hak jing long blay jung u namar kata habala dap nya rek jing kemen paskha man la kari man la jai benreu karisa tak jing kemen barbar ki bor beneng rengkar bar ki kun hun angel ki ruai lang yak jing ruai baklam khut jong ko burom jong me kat ba ki Bakut, bakut, ay, bakut, lublay kibar, benengbat pertay kilang, nagkaburom jomir, why Hosanna Shazron, why Hosanna Plengud, why Hosanna Yuplay Juno, Yaro Yutabawang, Hakakerteng Putray, Benengbat pertay kidam, dakaburom jombi, why Hosanna Shazron, why Hosanna Plengkut, why Hosanna Yuplay Juno. ta shisha me long bo khoi ko try ka thame jong jing khoi baro namar ka tang kirpat me to pun khoi pin kan tang ni jing terwa jungi ta ka ba pha yo men sim jong me kum kom jer halor jong ki pakin dup kala long yangi kamet bakasnam jong try jungi u Jesus Christ ha ka por baladino ye u badala ka mons ko bhaw la priang jing sa stom ula chim ya kupu bada ka ba ngo ya me ula kedia ayu badula ai la kisenran uong to shim batobam nakane phi baro namar kane kalong kamet junga ya ka ba naiti na ka banta jung phi hakazu kar kom lala ebam ula shim ya ka khuri bada ka baengo biang yame ula ai ya ka halaki senran uong to shim batodi nakane phi baro namar kane kalong ka khuri jung ka snam junga jung jutang batmai berbom jukut ya ka ban penmi nak banta jung phi bat jong ki babun ya ka ban map ya ki pop tole ya kane ban kan mau ya nga
cái jing mai na jong cái jing it Kata sin bagi bang yune ukpu wangi dinyakani kakuri ni pen benaka jinyap jong mi ko try tata du men namar kata ngi ki bapen menta ya jing ya pak jing mi pat jong u ngi terwa hame ko try yok pu jong jing im mari khuri jong jing panem ira ngu ai dem namar melan yew ngi ke babet panyang khmat jong me par ban chakri ya me da ka pas ngurit ngi kerpat ya me bangi ke bayo banta kamet pakasna mu kris ngin long ki bala penya tali ka wei daw men sim bakhoi Tukan mau ko try ya kabalang jung me kabala priang hak satlak perthai patu penjana ya ka hak jing rengkat bar Francis ukpa ko jungi u Victor Lengdo watch bishop jungi ki padar ki sister tukan mau lemro ya ki hinmen ki para shenrang bar kenthai bat ki bala yo thya dab kermen ya jing mi pan dia baro bala khat no hak jing snei jung me tu pdiang ya ki chak jing shai ka khmat jung me to isne yang ibaro ngikar pa de me reng khnang ba rengkat bar kamar ya testi bkhoj ka khmi jong blei u Joseph bkhoj ukurim jong ka ki apostol bkhoj u Don Bosco Dominic Sabio Zati Mary Maria Mazarlo bat baro ki khoj ki bal pen song bhai me pateng la pateng hidup long ki babet ban yo bantalam ha jing imbom jikun bat ngin yer ho pat pendom borom me dau khon jong me u Jesus Christ Dau lembaru badau kan long hame ublei ukpa badambor hak jingi long kawe jong umen semba khuj baro kapuro mag jingi ro junom la junom Amen. Kumbalau kumingi daw nong panim jungi barbalai kaingi da ktin ublei nginod panong kok pa jungi uba beneng long bukoi ke teng jume wan kai ma jume long kamon jume ndau kuma beneng trai gi benta gi bam jungi kabalang sngi patuma pengi kiring kang jungi kumbangi ro ima pe balas newi But what did I ela mi mean? jigi pen shoy they reply in ang snew to perlaj engi kerpat ko try nak jing snew baro ag jing sbon jume to jing suk jing sanyi gi sngi jungi khnang ba tak jingi rap gi jing snei jume ngi laj bar bor na ko pop pan yo jing da nak jing jar baro kar pangi dang ap khmel ti ag jing kermen ba khoj pak jingon pa jong nong panim jungi u Jesus Christ Namar ka jume ka long kaima ka jume ka bor bat ka puram junom la junom. ko try Jesus Christ me bala ong he apostol jume ka jing suk nga ia phi ka jing suk junga nga ai happy wat pe gi pop jungi henrei ag jing e jung balang jume pra jing sbon jume to ai hakka yak jing suk bar ka jing itali ka wei kat kum ka mon jume ma me ubi im bar pasan shar junom la junom Amen. ka jing suk ku try kan don bar boren kat bat phi Rengkat bat piru. tong ni truai ka dak jing suk iwei highway pat
ha kami ukon lang brod jong ublay ha kami ubakinoy ki pop jong apartay sukitoy ka balakot sa jing kawai jong ukon lang brod pakon ran kamlong om sing hok om enrung po king junga teshong raktin mom sin junga kan sakya kamen usnam kris kan ringa sa jing impom chukot Shimkasla Shispa Ndrupusan.
ko mensim ukris topen kuat yanga ko met ukris topen im yanga ko snam ukris toten dep yanga ko nak rum ukris to sad yanga ko jingsha le ben ukris topen klan yanga ko jisu babha to skor yanga hapo ki jingmong jome to ai nganri wat sha yanga bangan klat no nami naunum shun baman to da yanga hatmir ka jingyap to khot yanga batu ong bangan wan shame barangkat pikiru khu jome ngandup yaro yame junom la junom amen kajing dua yakmat kading pna hakmi ko jisu babha batiang tam ngadem kru bakma jome badak jing thrang bashir ham jo komen sim jonga ngaduai bang katpat yame pamenshan hakadno jonga yak jing sneu ba yem jong kajing nge kajing kermen bat kajing in rengkat bajing kuslai bashisha nakbanta lakipop batamon baskem ban le phano katba po la dehi dag jing it bicheleu bajing kuslai minsim ngaya puson ni kita santli kajing mong bagor datam dak bakan mau kito kikten kiba udabit no etulupa laslemba udapen shapang jungme ko jisu babha kila sam gikti bekita junga kila nyau kishing junga baro Tony Duai ko blei ban bor baro be im junom meu bailat ikito kiba hasla perthei ban kta eke kiba kanja blei to ai ngi kerpat pag jing shir hem jung jing ru blei kristan jungi kanelam yangi shagata gajaka hakaba yak jinglong do jungi lapenya so hame daw chris utrai jungi amen te kito ki khana samla ne ki bakwa ban le basketball shibit nadu lai steng kadon kalat ban le kai basketball ha sajan tennis ground no te tongin dam lagi kli namanta kajingker khu utrai noran kar pi rengkat papiru ublei brumbor baro unkar khu ya phi naba hakane gasngi hi ukhon bamarwe jung ula kiu shabneng por la pli nagbanta jung phi yak limti ban kiu shabadon mau amen to ai ton ai api kejingai e ban yo iyo chris kumbala yo i dagisenran haden kejing mi pa jung pakumta haba unwan kumunong bishar unpen pawela de api ubaisne junom amen ban mapi kibala ngej ba ula shong ba ukpa hagaburom jungu pindup tip dag jingkmen yak jing penurlong jungu yala ke jingkular penyesa batpi hadu bakut kapor amen par ke jingger khu jungu try ublei berembor baro ukpa baru kun baru mensem bakut kan yara pi bakan sa batpi junom amen tolet suk kamas kalawai ngis ngumu ya play Alleluia, Alleluia,
buram hau kupap hau kun bat hau mensim bakut. Kumbak lalang gemen kau bujung tabar borjunum lajunum amen. Ko dunur bakut tamu Jesu. Doisin aying Ko Maria ko kmi kun rap shingi kun Kristan. terwain gebentajui. Teng kupau kun mensim bakut. Amen. En yero ya Jesus Christ. Junum lajunum amen.